Ka jing pule la shim na ka gospel jong u Yohanes ka lenong ka ba shipho ka dukhat ka ba at punyo hadu lai po. Ki lang brod jonga ki sha skor yanga. Ngai tu eki bat ki bud yanga. Ngai haki ya ka jing imbam jukut. Bakin om yap. Onom don ubala ban kentet eki nanga. Ukpa ubaai yaki hanga ukham kraw ban ya baro but omdon ubala ban kni no yaki na ukpa bat nga ngiyalong kaway ka gospel jong utray ka jinyaro yeme ko Chris ko men ko para biije ngila poy siya katayo ka basaw ha ka porpaska but mantakas ngi kabalang ka khot kawer nga bat yapi ba ngin ken mau bangin puson halor kajinglong nong up lang brod jong u Jisu takadaw ka gospel ka bangidang syudep pule ngiyo sngo ye kene bau Jisu ude unong up lang brod babha kajing pule ka banengkong ngiyo sngo na ka kam jong ki apostol syapang ka kam missionary jong u Paulus bat u Barnabas kumno ki Tracitom kimi napo derbe ter syadu sya iconium banya lab ya ka gospel. Haka jing pule ka baar ngiyo sngo kumno syapang kita ki ba belin kibala side da kasnam jong ukun lang brod kibala iyo iya kata ka sopti ka bali kibabat yaw slatlay hakti jong ki bat kisyong hasenda jong ukun lang brod kiyaro ki mane ki pendon burom yu klem sange but kata gade katong jonga bat jong pi komen ko para bi ije baha ka akher jong ka sngi jungi haba ka jing im jungi ha ka ne ka slap pertai kala kut no ngide ban yo ya kata ka sopti ka bali ngide ban yo ya kata ka jaka ban syong hasenda jong ukun lang brod ngide ban don ya kata katong kumba pidon ya katong ban pas ya exam ban yo uban nengkong kumba pidon ya kata katong ban yo kaying pakidulan kumba pidon ya kata katong ban ban long ubriu na kabriu ka bapaw nam ngidi ban don ya kata katong ban yo ya kata ka supti ka bali ban yo syong hasanda jong ukun lang brod Henry ban yo ne ban poi sya kata katong ngihap ban Tracitom ban pas ban yo first class ngihap ban pule ban minot ban yo ya kaying pakidulan ngihap ban Tracitom ban yo ya kata ka beneng ban yo ya kata ka jinglong ban syong hasenda jong ukun lang brod rungi day ban don lightly ki jinglong ki bangi yo sngo na ka gospel ka bamenta ka sngi but takadaw hakene ka por ngakwa mangin ya puson ya kine ki lightly ki jinglong ki bangi day bandon kenang bangin yo ya kata ke burom banlong bansyong hasenda jong ukun lang brod but kini ki lightly ki jinglong ne ki lightly ki characteristics kumbangi ong hakatin pareng kistang daw dak L takadaw ngadon hang ne kmat jong pi yaw ne udak L kini ki lightly ki characteristics ne ki lightly ki jinglong kidei ki basdang daw dak L kabaneng kong ka characteristics kabaneng kong kabangi dei bandon ladang ngikwa ban poi bandon hasenda jong utaw kun lang brod kalong ban listen listen ne sya skor pet kene ka skor kabahe Ujisu ha ka gospel luong kilang brod jonga ki sya skor yanga komen ko para bi hato ngi sya skor ya ujisu hato ngi sya skor ya kabalang hato ngi sya skor ya ki jing hikai jong kaktian ublay bunsin ngabat pi ngim shem sya skor ya ujisu ngim shem la sya skor ya ki jing hikai jong kabalang penban ngi sngap ya ki jing sawa ya ki sur ki bawan na saudong kajaka kabangi ngidon kajing sawa kabawan naka
naka social media, naka television, naki kali, naka jinya lorni bat kumta teter, ngim don por ban sya skor yau jisu, ngim don por ban sya skor ya gejing hikai jong kabalang. Takadaw kajing ma kalong ban nginum yo ban syong hasenda jong ukon lang brod kumbangi yo sngo gejing pule ka baar. Kakatin pareng listen but silent kidai kiju kidak Henry la penbej agarukom kebaper kebamut kidai keju ka listening but kajinglong silent kidai benlong kaju nginom la ban listen lada ngimlong silent ngimla ban syashkor lada ngim sengap jar takadaw kamada Teresa bokuit keong listening is the starting point of prayer kajin sengap jar ne kajing syashkor kadai kajing stang jong kajing duai. Ujisu u syashkor ialah ukupa na kata kadaw man la kapor ngiyo so ha gospel u late show lum u late chaka jaka ka bakenja ban duai. Amen para bi ban syashkor kemud ban sngap ya kaketin jong ublay ban sngap ya kajing hikai jong kabalang da kaba ngilong ru kibriu kibaduai dei ha kajing duai ngin sa sngotu ya kijing hikai jong ukres ya kijing hikai jong kabalang pikwa banyo ya kata kajaka kumbangi yo so kajing pule ban syong hasenda jong ukun lang brod ngihap banlong kibriu kiba listen kibriu kiba syashkor kajing long kebaar ne ka second characteristics keba ngidei ban don ada ngikwa ban yo ya kata kajaka hasnda jong kun lang brod kalong ban lead ban long nong yalam pe yeu dingdu jonga bolong kum dingdu jong jisu bodan hadin jong kene ka jing kren jonga yalam ya kimen kipara kumbau kris u yalam mikilang brod syau kupa kalong kabasuk ba kani ka junga bat jung pimenta banyalam ki briu sya ka jin sniu banyalam ki briu sya ka jin jot banyalam ki parlok jungi sya ka jin lorni banyalam ki parlok jungi sya ka jin jaitu ka jin jai pede banyalam ki parlok jungi sya ka buat ka tenglang sya ki pata banyalam ki parlok jungi sya ka jin sniu ki ba per sya ka drugs Henry kum ki Kristan ngiri benlong ki nong yalam ya ki men ki para jungi ya ki bait ki baton jungi sya ukres sya ublay sya ka jinsuk sya ka jinkmen tang ladang ilong ki nong yalam ya ki men ki para jungi sya ukres sya ka balang sya ka jinsuk ngin don hok banyo ban syong hasanda jong ukun lang brod bat kabalai kajinglong kabangi dei bandon ladang ikwa ban syong hasanda jong ukun lang brod kalong ban ban love ngihap ban long kibriu kibadap ta kajing iye ujisu uij yang hadu kata uij ikilang brod ka gospel ka ong na kata kadaw ukloy ban pai la kajing im na ka benta jong ki hajrong ding pna upaya laga jing im na ka benta jong abat jong pi namar ba u dei unong ab lang brod ubadap ta ka jing ye yang abat ya piru la khot banlong ki Kristan ki badap ta ka jing ye i ha ka kam om tang ha ka ktien long ki bakloi ban map long ban kloi ki briu ki basbon ki Kristan ki basbon kata ken kadak jong ka jing ye pat haba ngidap da kajing iye ngilong kumukres na kata kadaw manda kasngi kumbang ong ipi kade kasngi kabangi kan mau yunong ap lang brod babha ngisngap kajing pule ka benengkong kumno u Paulus bat u Barnabas kilong kinong ap lang brod kibala sya skor ya Jisu kibala lam ya kita ki Jew Syau Chris nadu na derbe ter sidu sya iconium
kim shifting ya kata ka jing ban beng ya kata ka jing pentiu beng jong ki parisi ki nong yalam ju namar kidap ta ka jing it ya Chris kidap ta ka jing it ya kita ki nong but jong ki ngi kan mau hakan ne ka juk jungi menta hakan ne ka por jungi menta ya nong up lang brod jungi ubedei u pup lio u bakat sao kumba pila ui haki social media haki television haki YouTube channel wat haka jongi ru kumno ulong shisha utau nong up lang brod baba wat la lakai u hapo Amerika kajaka kabadap dang daka kajing pahu pahai Henry usngap ya kajing khot jong u Jisu usngap ya kajing khot jong u Blay u mi nakari USA ulit long u missionary shapo Peru but haba upoi ha Peru kum missionary tia syong tang ha office Henry da kata ka jing ik ka ba ma u don na ka banta kita ki lang broad jung mi ya lab ya ka gospel lej sya ki ying jung ki baduk ki batoy yaj da ka kejat jam yaj lang ba ka lang ba ki jing ki bahar kom ya lam ya ki pat jong ublay sya ka balang sya ukres na kata ka daw ulong unong up lang brod ubaba uba ublay ulajit na ka banta jungi hagan ne ka por bun na preng jong pipi kali balay ujit ya ka kerteng pup lio bakat sao haba ka kerteng ju gede ka kerteng Kristan Robert Francis Trevos balay ujit ya ka ne ka kerteng lio bakat sao kum pen kan mau yu pi ya ka jing long jing man jong pup lio uba khat lai uba la klat no haus nem si ajar kenai spa lai udai upop uba lej syaki baduk ki batoy pi kan mau ha por jing long kapa ba ko jing kadai ka por jong katma ka por jong ki jing upup lio uba khat lai klem shong tang ha office apo Vatican Henry ulej satlak ka pratei ulej lap ya ka kubor jong ka jing map ka jing ka jing ya song tu ka jing ya teli na kata ka daw une upup uba mentar ushim ya kane ka kerteng namar ukwa banle ya kata ka ju commission ublay ula khod yu but unyelam ya ka balang unyelam ya ka pertei sya kata ka jing ka jing map ka jing ya song tu jing mod ka jing ya teli namar ba udai brio ubadap da ka jing na ka benta jungi baro mat ka baar pikan mau aba Simon ya kendu ya Jisu barba Jisu wang yu medei Simon bat nadu mentaka sengi memdei nginem khot ju ye meu Simon nge khot ye meu Petrus mausiang namar menlong kli nong yalam jong kabalang kabau Jisu seng dei Jisu bapen kelai ka kerteng jong Simon sya Petrus namar ai ya shabi ai ya kata kabor bat ke ikhtiar ban yalam ya kane kabalang kabang ula seng deiru hagaju kata kapor karukom Cardinal Robert Francis Trevos haba ulai kendu ya kane kajing khod jong Jisu upen kelai om deishu Simon nem deishu Robert Francis Trevos Henry pup lio uba katsau kane kajing pen kelai ka kerteng jungu kade ka nongrem ka mangilap ha ka gospel na kata kadaw komen ko para beije ngidi banduai na ka benta pup lio uba katsau ba unla banlong shisha kum utau nong up lang brod uba Jisu ula pen kelai ka kerteng ka bau Jisu ula tung yu mendak sengi ngi kan mauru ko mangongi pi mene ka sengi na ka benta ka jing khot jong ublay ngi duai na ka benta ki kun ki kiti jungi bakin long kita kinong up lang brod bakin sngap ya kasur jong ublay bakin kloy banlong kiba sacrifice jala ka jing em namar baki ublay kinlong kilengdo kinlong kiriunyam mendak sengiru ka kroi trik jemang ngi kan mau ya ka sengi burom jong kilong kemi kan bangi ai kublay kilong kemi baro ngi pen kan mau ru ki baki de benlong kum kinong up lang brod kilong kemi ki belong kum kinong up lang brod jong kane ka juk jungi menta sengap syashkor ya ka sur jong ublay
ya ka jing khot jong blei ya ka jing i jong blei ya pi but to ya lam ya ka yeng ka sem ya lam ya ki kun ki ti xiao blei xiao pa sha ka jing suk sha ka jing kmen hapo yeng hapo sem long ru ki long kemi ki ba dap da ka jing i ki ba kloi ban map ki ba kloi ban sngotu ki ba kloi ban sacrifice ya la ka jing im na ka benta ka bah ka miat jong ka yeng ka sem na ka benta ka bah ka miat jong ki kun ki ti kata ken ka pani ba pilong ki long kemi kum ki nong ap lang brod ha ka yeng ka sem katang ye wai duai ru na ka benta ki lang brod ki kun lang brod ki bala sakma bangin sngotu ya kata ka jing kordor jong ngi bandon hakajinya lam jong dong ap lang brat babha ubedai ukris kan bangi dang duai na ka benta ki lengdo na ka benta ki riuniam duai ru na ka benta jungi iwe pe iwe namar lengba ka baptisma ka bamangi ngilai opdiang ngimdei tang kinong ngimdei tang ki lang brot henry ngidei ru banlong kinong ap lang brot kiba borobor kiba shashkor ya ka sur jong ublei kiba long borobor ki bakloi ban yalam ki men ki para jungi shau blei bat kantang ya wai bangin long up lang brod ber ki lang brod ki badap da ka jing e ki badap da ka jing map ki badap da ka jing ya song tu ki badap da ka jing ya teli to ai bagan ne ka singiu try kan penlong shisha nga bat pi ki briu ki ba shashkor ki briu ki kristan ki bayalam ki wei shau kris bat ki Kristan ki badap da ka jing e en yero Yesus Kris junom la junom amen ku bless you bon